Kubor ka Batesi TV lawanda shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi wadla ka thma ba ar ka balas dang house nem khat khandai spa lai po khandai but good no house nem khat khandai spa sa pusan hanrai hado menta menne ki breu ki dang yai lap ye ki bom ha ki katto ka ni ki benta jong ka rilom khasi habaki ti ya ki nongrim yeng ne habaki thmu ban shna yeng shna sem kanero kala jia ha ka arpu hundre tere ku banai nai tung arajar arpu wei ha ka shnong maulen de ka ba ha ba po pur sam jong ka ribhoi district ha ka ba artli ki long yeng kila lap ye ki artli ki bom ki bala sarang kan bagi dang ti ye ka nongrim yeng na ka benta ban shna ye ka yeng ka ba thmai Hagabaya day bat kani nagadiang jong kitraying kibaday hi kinong snong jong kane snong maulen deb kila pentip marmar seorang ba snong uba jinu kharbuki halor ka jinglap yegini ki artli ki bom na ka kper jong uba bliksun ban na ka kper jong uba bimlem umlong klem da penslam nagaliang jong ki borsen shar snong ru kila pentip no shaki pulit jong umyam police station bat haka arpu pratri ubnai naitung arajar arpu wei ki polet jong ka bomb squad na Shillong kilawan ban shimti no yigini ki artli ki bomb nagani ka shnong maulen dem tengah pentip hang ni kalau mamet sejan dan artli ki longyeng ki beti nong rimien hadin jong ka jingti nong rimien jong ki pedang jong ka jingti ki lap yau bom na kacaka bakti nong rimien dah kumtahi hadin sisngi pentip udwud yang ngi nong ilam snong tengi ngi nong ilam snong rung iwat kila klenti bangi phone ye usi jong ko umyam ps ba hadin kata umyam ps la sim khia ni ka kam bela pha ye ki breu expert ki bedai hakal yang bantes uni bom bam takasngin na kila ngilala ban artino ya kani yakini ki bom shaki ki expert bam takasing kila ban sim no yo ni bom na pok snong malandap te nga ai khublai hang ni por ya usi jong umyam bela sim khia ni kam ba ya baro ki bedan bentalang ha ba ban ya wan sim ti yo ni bom na next nong jong ni takasing